Habawan ra ka roi ka par hapo ki Shnong ki thau bon sen ki pat ba ki khmi lanti bakan long ka jing man toy ki henrei ka bas ngosi pat ka long bagi don pat ki bakal la long pen ban kum ki jing du nong. We tower Airtel ubadan hapo ka Shnong Mawmarin West Khasi Hills District uba yeng mentala kumbal lais na may ay ula kalalong penban kum ka jing do nong nak benta ka tay ka Shnong namar ka jing bamla ka company ban pentray kam bat ban ai ka jing sakri sa gipat ba. Kani kala penlong i ketika Shnong ban sim daga sin jam ban khang tala si sendon yaw tay tawar kata na do ka arpau tarik ukula lengkot arhaja arpusan. Henry, hadian si Bnai tam kata ka arpau Henry tarik rumpang arhaja arpusan kala don ka jing kran hapadeng deputy manager ka Airtel uba Kyrwoh bat kinoi lam Shnong ban ya penbait halor ketika kam hakaban na kaliang ka company kala Aipor si Bnai ban Pynbiang yaw tay tawar ya kaban na kaliang ka Shnong kala menjur. Habakran sikilat patay kubor usarda Shnong ka Shnong Mawmarin uba Brooklyn Lingdo ulaong. Balada ka company Airtel kamla ban Pynbiang ya ka network hapo ka ni kapor belayakon nakaliang jong Shnong kanom sya su dalairu. Habayade banu Airtel utawar Airtel badon hne hapo Shnong Mawmarin hoi sisa ngi hagar potrik jong Januari ngi laga wan khang tala habayade banu utawar ne tente hadin ka jing yakren susu jongi menta ka sni a pun potrik harengkat ban kiri rong ba jong ka Shnong bana kaliang jong company kala ai ka ya ka asuran jengi namta ban sya biang ban pli menta ka si ban hadu ar pun tu jong match kata kalong ka asuran na kaliang jong company bana habdeng ka jing ya sutu jingmut jongi bat ki bor punya Shnong ba hapo jong nu hapo ka ne ship nai ba kan na kaliang jong ki kular ban pibit biang yaw ne tawar kat kum ka jing don kam jongi kum nong Shnong ne hapo Shnong Mawmarin mar kum ba kalong mentahi ngiyo i bala palat lais nam ka jing don jong ne tawar namar ba ka jing don jong ne tawar ne hapo Shnong Mawmarin jongi kam ai kanu jing mentoy nam ta jongi kum ginong Shnong de mar ta ka daw hadin baga dorbar Shnong kala ya perkhat sani ba ha ba de bat ka jing ha ba de bat ka senjam ya ka baga dorbar Shnong kala sim ha ne ka khat patri yong Januari ban khang tala sis non yo ne tawar ten re menta ka si ni smok men na kaliang jong ni kum ki nong yalam Shnong hapo jong ne ka Shnong Mawmarin ban kaliang jong ki bru jong ne ka company Airtel kila kular hakmat jongi menta ba hapo si Bnai kin Pynbit Pynbiang ha bayade pa jing don kam jongi kum ginong Shnong nam taw ne tawar badon hapo Shnong Mawmarin jongi sibu lada na galiang jong company kat kum asuran ke balaya te menta kasi ya tho ya tar harengkat ki kot islah ki bala na galiang jongi kum Shnong ila Pynbit Pynbiang menta kasi balada hapo si Bnai lada na galiang jong company kamla ban lai ni na galiang jong Shnong ni ong mai ta ba sai ba nin khang biang nin khang ba chis don ban nimsa hiru ban ailat dia jing request na kaliang jong company ban ong ba ailat jang sa ship Bnai na ailat jang sa ar Bnai nimsa su hadin jong kan hadin ship Bnai hadin na kan nimsa su ban bagian ai ka nu ka jing hoi nam ta ka jing kerpa ka jong ki nam ta ban sa biang ya ki kum ba kalong menta ka jing pa ailat jong menta ru mar ba harengkat ka asuran ka jong ki ka jing kular ka jong ki ba ha kan ka ship Bnai bakin sa le ha ka ba de ba kan Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.